Ka kyrwoh na u Bah Madi Laloo kaba u la ong kumne: Khublei shibun shihajar nguh ïa ki paidbah jong ka Bri u Hynñiewtrep. Ngam lah khlem da mih biang shisien, wat hapoh ar ne lai sngi mynta nga mih shi mih ban ban, bad mynta nga mih biang, wat la ngam kwah ban mih, hynrei ngam banse dei namar la pynbor ïa ka mynsiem jong nga hapoh ban kren ei ei sha ki paid nongshong shnong ka Bri u Hynñiewtrep. Nyngkong nyngshap haduh ki samla kiba dang shu ïoh thep vote ha ka sien kaba nyngkong eh, haduh ki rangbah shynrang bad kynthei, nga kwah ban pynpaw hangne ryngkat bad ka jingsngew ïoh mynsiem na phi ki paidbah ba pleng. Ka point kaba nyngkong, na ki comment section ba nga peit hapoh YouTube, nga sngewthuh ba baroh ki nongshong shnong ki skhem ka jingmut triang, long katba long, nga ïohi ki la rai kut mynta tang ha u Prah hi. Ka point kaba ar, ha ka election MP nga shah hikai bha ban ïohi na ki comment section ba u paidbah u la rai kut sa tang ha u Prah hi, long katba long ha katu ka por. Ka result MP ka pynshisha ïa ka jingskhem jingmut u paidbah na ka bynta u Prah. Ka point kaba lai, mynta ka kynti ïalade shimet, wat ka la ktah bha ïa nga na ka daw ka jingmih kynrum kynram, hynrei pleng phi u se, u paidbah u skhem ka jingmut triang ha u Prah. Ka point kaba saw, ha ki comment section 5% ki long kiba bun eh kiba ong ngim shaniah shuh ïa ka party VPP, hynrei 95% baroh baroh skhem ka jingmut triang ha u Prah beit. Ka point kaba san, khublei shibun ïa kito kiba wad hapdeng ka jingkhih phaloh pynban ka muhor u Prah skhem tdiaw hapoh ka mynsiem jong phi. Khublei shibun ruh ba ki paidbah ki sngewthuh ïa ka jingïaid lynti ka VPP, bad kum ki paidbah ki pdiang ïa ka VPP kumba ka ka long. Lyngba jong phi ki paidbah, nga kum uwei uba don ka jingkhih ha ka mynsiem jong nga ïa ka ri bad ka jaitbynriew. Haba nga ïohi ïa ka jingkhraw ka jingmut jingpyrkhat jong phi u paidbah, baroh ïa ka jingstad jong phi u paidbah, ka ai jingtngen shikatdei eh ïa nga, bad phi long ka jingtngen bad ka jingpynshlur ïa ka party leadership ba kin nang ïaid kum kita kiba lah ban pynthymmai bor. Ym dei ba nga long overconfident ïa ka jingjop don burom biang u Prah ha kane ka kynti. Hynrei ka proof ha ka pyrthei social media ka kren shai ba pleng u paidbah, nga la sngewthuh u long ka stieh bad ka waitlam ba don bor jong ka VPP ryngkat ryngkat bad ka party leadership. Bad ma phi u paidbah, ngin nang ïaid, ngin nang rwai, ngin nang kyrmen, baroh ngin nang kmen nangne shakhmat ba ka jingjop biang u Prah ka la long 100% guarantee. Ka burom ka jingsngewnguh baroh kan leit sha phi ki paidbah. Ka burom kaba ha khlieh duh ka long ïa U Blei Trai Kynrad uba ri bad da bat sumar ïa ka ri Khasi ba ïeit eh jong ngi, kaba la pynmih ïa u Bah Joy u kpa ka Sixth Schedule, hooid ïa u Professor G G Sewell bad ïa kiwei kiwei ki riewkhraw pyrkhat proh jabieng. Yes, ngin nang ïaid, yes, ngin nang thom ïa ka eh, ka sang bad ka ma. Yes, na jngai bah ngi la ïohi lypa ïa ka sunrise ne ka jingmih ka sngi kaba ai jingkyrmen ba pleng U Blei un ym ïehnoh satia ïa ngi da lei lei ruh em. Phi lah ban ong ba u hati u dang sha khlaw, hynrei la tyrwa die lypa ïa ki bniat. Sngewsih mut haba ong kumta, hynrei ka social media ka long ka proof kaba lashai jong ka VPP. Sa shisien shi hajar nguh ïa baroh ki paidbah ka Bri u Hynñiewtrep ba phi long ka jingtngen jingshngaiñ bad ka jingjop biang jong u Prah ha u 2025. U Blei un kyrkhu ïa phi iwei pa iwei, phin ïoh ka met ba koit ba khiah bad ka roi ka par ha ka jingim ka jong phi. Shi hajar nguh ïa baroh. La pynkut u Bah Madieh Laloo. Kane ka dei ka kyrwoh lyngba u Bah Madieh Laloo kaba u la post lyngba ka Facebook page ka jong u.